Kini gede ka Akashwani Shillong ka khubor ban puli phi de meri no gudi walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jang ka khubor menta ka step. Eno kam Jagdeep Dhankar kumu Vice President jangkari nadu min ngesngi. Shan ka Meghalaya kan sayo ya ka Rain Museum ka banangru ka baningkong hari India bat ante ya ka ha Mausin Ram. Ka Meghalaya State Shooting Championship ka bashipo ka lapoi siya ka banta ka bakut min ngesngi ha Assam Regimental Center Shillong. Ki khubor ki babnya. Vice President jangkari Jagdeep Dhankar ula eno ka shuki jang da ka ba aidao ba unhab ban sumarela ka jong ka jingko jingkya. Haga shiti bala phasha ka President Draupadi Murmu Jagdeep Dhankar ong ba ula snode ban eno ya ka jingilam ko mu Vice President gari khnang ba onla ban khampi ke rela ka jong ka kot ka khya kat kum ka jing ai jing mut jing ki doctor ki ba sumar ya u. Kayeng darba thawan Lok Sabha min kasi kala pelat yak leading bill 8,000 hadir rada pediang bat pelat yak Raja Sabha khamashwa ha ubanai leber. Kini ka an kan mi bujli no yak leading act khat praspa san phun rio ka bade nadu ka por sinshar nongwei ha ka bala panthamaya baroki kenon an ki be dei ba ka jingkit mar ha kilanti du riau. Ha ka jingkran jo menteri ka sarkar pedeng Sarbanand Sonowal ha ka yeng darbar Lok Sabha ula ong makate ka bill ka krishan ya ka sagar mala program bat la pen lut san point san lak klur tingka ha ka bapentre ya kumbah pras pa santli ki project ha ki rut nong ha ka lengkeri utai menteri sarkar la pen snguru ba ka khai peteng lingba ka lenti kala nang khlan che shu menta la ka dei hari lajong la ni ha ki kam khai shabari ulapan kemauru ya ka thong jong menteri rang bado keri ban penlong ya ke India ka waini ki sandli ki ri ki balado ha ka khai pateng lingba ki lenti duriau. Menteri ka tanar puli puthi jang ka jilla urakam e sangma ulapan phai nya ya ka jing wodong jong nongelam ka liang pasha Dr. Mukul Sangma halor ka jing bang biang ya ki jingon kam ki bakongsan ha ki skul harilom garo ba ulakan turu ya ki nong mi khmat pa ba ban ye no sinyang lang ban yo pen biang ya ki jingon kam ki bakongsan ha ki skul urakam e sangma ulakan no kalai menteri rang ba badem ba shim la le ha ka por sin shar jong ba ulakam bahag tika por shim na dan satya ka jingte ya ki yeng skul ulapan i ba kani ka sarkar ka ba menta kala dep pen thamai lai hajar hadu 100,000 tali ki yeng skul sarkar na ki khat 100,000 tali ki skul sarkar ki badan ha Meghalaya wala ka taw la kubur ba sanpho na ki spa jing skul ki dang dan kam ya ka jing maramat ka bakirki ulapan senguru ba nakaliang jong usimen ulai rapan bhab penthamai kumba 100% tali ki skul ha ronggara siju da ka ba pen kam na ka MLA fund urakam ye sangma ula kerpat ya borok ki MLA ki MP ber ki MDC man sange no ya ka jingi ka daukti ne ka jingi ka no iwe ye iwe henre banya ai la ka boit ka bor ka ba bhatam ban pen biang ya ki jingdon kam ha ki ying skul. Kagaro Students Union GSU Eastern Zone kala dawa jing toket da ki Magister Halor ka jing syak penyat bersuan jang ka wei ka samlakan thai ha Samgong ha East Garo Hills District but kala ken no ru ya ka jing le bam sin nyo jang ki bor ki ba Halor la ken no ba ka te ka samla kala le ut ha One Stop Center OSC ka ba ha William Nagar namar ka jing shep ting ya usam la jang ka re am shem la ai jakari ni jing da na ka banta jang ka ha OSC ka GSU ka kam bahaga jaka pen biang jingeda ka officer ha OSC kala ai pen man sapu tingkai ka te ka samla bat pelat ya ka syakat han badanu samla jangka klem ka jing sendan ki pulit ka GSU ka dawa bade ban kem ya u hapo ka kenon an BNS bat pokso ban seal ship holak tingka ban penbiang jing kesyan da ka an na ka bantaki bahaya ngasem jong ketika kun samla bat ban suspend kam ya ki nong tre OSC ki bah ban bakli ya ketika jingja ka pasosi USP ka William Nagar ula pentikna bala suspend kam ya ka pulit ka badi kimi ya ketika OSC badah ka jok por la pentikna ba ka jing toket kadang yat menta kini ka khubor ka wanchpi na ka Akashwani Shillong. Kini ka Akashwani Shillong ka bawan namashpi ka khubor.
Shen ke Meghalaya kan sayo ya ke Rain Museum ke Baningkong ha ke India ya ke ba ansate ha Mawson Ram ke bala yo ke nam kum ke Jaka ke ba jurtam uslap ha ke perthai ha ke bala yo jingkheng ba ke jinghap slap ha ke tishnong ka long hadu palat khatar hajar milimeter ha ka shisnem ka project rekam ka basong dor arpsan klur tingka kadai ka bala baiting ka ra ka sarkar jilla da ka jingthumu ban pen paw perthai ya ka jingdei ka bala sothit bha jong ka tika than bat uslam lakmi linti ba ansala ban pendep ya ka jingtei ka museum ha po ka arsnem UMLA na Mawson Ram uba Olan Singh Sun ula pentikna bala pendep ya ka benta ban khot tender ya ka yeng antai di kisiet kat kum ka jing o dur jong ki barikor bat ha ka teke jaka an sabu pen inam ya ka jing hap slap bajur ka banya thu sha ka parthai ya ka kom long ka sun beneng bat kum lo ki briu ki im UMLA ong ba ka dei ka dak ka burom ya ka jing la sha jong ki briu ba ka linti ya man ra ya ka Mawson Ram ha ka map jong ka parthai kirpang e ban kring ye ki nong wan jing o kai parthai UMLA ka mairang ubadairu songkno jang state planning board ba met ba lingdo min kasi ulalit play ya ka yeng ka bala penkha thamai jang Holy Cross Health Center ha pendem umyong ha East and West Khasi Hills District ha ka program ladan langru ka deputy commissioner kong Anita Kharpor USP ba dangsan krim ADC MDing do bat ki ki kendram kilendan habakran nak ka jingelang uba met ba lingdo ula ai ka jingiro ya ka benda trikam jong ka hospital ha ka bapenyo ya ka jing ai jing sumar ka bakinong pangkila ban kot bor khamtam e ikinong kandong ki ba khamduna ha ka yo ka kot ula pen sngo ba ki dan bon ba ki brio ki than nong kandong ki ba bon sen ki haban shim da karam la ne bu bendi da ki jaka puta tang manyo penbiang ya ki jingut jingsep ha ka ba sumar jingpang ula banjir halor ka benta ka bakongsan jogi hospital mission ban pun ya ka jing rap na ka benta ki batlot bor bat ula pen pawru ka jing kirmen bakate ka hospital kan sanang yai khlan ha ka kam shakri ki nong pang da ka mensim IT lot bat ka jing ngolem UMLA karang po ba mineral bonds mulai jungo ikamadan synthetic football turf ka barang pentre minta ha Umbuda Hariboy district ba ulapan pauru ya ka jing sngohun halor ka jing ya chaprang jong ka jing tre lasan ran lang ya ba mineral bonds da ki barikor jong ka state sports council SSC bat kiwi kinong yalam uba mineral bond ulay thu balala ban pendep prapo na kasi spa jong ka kam bat ang sala ban play ya katika madan nila kay football ha kini ki kindet pnai ki banwan katika madan kan salong ka ba ay jing to shibu ni ki samla ka than bat kan tiuru ya ka football UMLA ula ay khoblay ki nong punya shnong jong ka Umbuda bat mauro na ka benta ka jingas na okti lang jong ki ban pen urlong ya kini ki jing thumo Kementeri Kebakhmi ikatnat jong ka koi ka khia ka Dr. Kong Anpurin Lingdo kala play ka Red Ribbon Campus program St. Mary's College Shillong bar kala kentu juru ya ka jinun kam manyas nok ti lang ha ban yo rat ding khong haswa jong snem ar hajar arupra ya ka jing pen kharoi ka jing pang HIV but AIDS na ka kami sha ikon iba ka pun ka kha haba kren chik samla puli ka Kong Anpurin Lingdo kala ong batang ka jing dan jong ki kendon an HIV AIDS kampat biang setia klem ka jing trelang jong ki ba kala pensluri ki sama puli ban long kinong ilam ki ba khmat bat ban ai jing krisha na ka banta ka jing slok ha ki Red Ribbon Clubs khnang ba kan long ka jing to ya ki lanot ki bangat ha ka ni ka jingpang kham tam ye ki samla kan thai Lapun kot ik Meghalaya State Shooting Championship ka bashipo da ka jingi khun gi ba Tibet pha ha Precision Indoor Shooting Range Assam Regimental Center Happy Valley Shillong ka jingi khun ka bajuat kala ne nriusngi kumashi spangot AA kinong set pistol na kalingri boy east but West Jaintia Hills west but North Garo Hills but ka East Khasi Hills kilawani shimta ha ka jing set pistol ha ki kedan ki ba pher Kongsan hakasni pen hapar daw lalong SK Bhalla ITS Secretary jong North Eastern Council NEC. Haka jing kren jong ula ay ka jing ro ikinong penyat baka jong kapor la penslur yakinong ilekay ban ang nuwad iki jing job kiba kam kraw shishu haransan kapertay. Kat to kani ka kubor kalakot bakalawan sipi na ka Akashvani Shillong. Semua bahaban nak mentah yaki kubor na Delhi.